Kubor nakaslab jong udawsan hima. Chairman ka High Level Committee walong ru hagajo ko por sembut menteri rangba ka jilla uba Preston Tinsong habaya keren berkilat pathai kubor mentaka sengi ka nyo teri ujembang arajar arpusau hadin ka jingalang bat ki dikhot ka harijan panchayat committee ulaong bahaga baya day bat ki bre ki basong basa beain nakaliang ka sarkar kanam don ka jingkit khli bat ka jing sngokhia Henry ka sarkar hi kan shimkhia tangye ki balasa kat kum bala penbej bat ki batrei bat ka sarkar uba Preston ulaong ru ba anhap ban wat benya bha halor ki bre ki basong basa beain namar ba nalor ki batrei ki kam sarkar ki don ru ki bre ki ba wai ka kam ha ka ban lum ki nyut bat ki jabo jabain namar kumbali yo I ba umdon banut ban trei ka to ka kam Henry lada jia ba ki don pat ki ba shushong shusa beain klem da don ginu ki kam ki be dei bat ka jilla nakaliang ka sarkar kamla ban shimkhia ni ba khli la ong ba Preston Susu ba Preston loong ba yamenta empat la ban ong helor ka jingdon jong ki lai spa sau pu art li ki long ying ki ba shong ba sa bi an Henry haban up shwa ya ka record lani ka jing shisha na ka office trai kam jong ka muda bat na ka office jong director ka urban affairs bat hadin an sala ban pen shisha la ki dei ki ba sa bi an ni em ya ki bakum kita ini nak kandung dewan yang orang kata ya ki illegal settlers nginum long concern kalau ki ngi concern ni de tangi ya ki legal settlers de kini ki cek ki ba trai bat ni na ki post nen ki balali no de nak kata daw pi kumnya ko karti ai ro nak kata on verify ba bagin yo ya ki jisha no balan la dia ba ki don jisha ki bomde ki ba trai namar pi kamut ban ong batray tang hapo ka sarkar ki batray wat don hagatok po don ki ba wai simet namar belayu namar ka jabo jaban ka po mau pi ndon manut banta ndon manut pi ong menta kumya ka kaya ka im ka ngata ba pun ni kalong batray kini tenang ka daw mo pi ya menta ngampat la ban ong kumnut tamba ka basay kadar ngako bat persay ni lada don ki illegal settlers kamut ki bom don bentai bat ka jing sakri ya ke jela ke jadi kamu yang kita ngidam lakukan prosedur lanu sebenarnya bagi sispa lain spa sopuan ini berkata ke sebiru le manu mau pi nama hadin jong ka arhaja hadin jong usdan hakendai pak kendai penri no hadin bajian no betul baplu hangtai hapo ki quarters gitu te kikot kislaru labun dibaca kikot kislabun badu dia kata ka don tengrai ngam ong tangata nang ada mau pi kan don bet record let's say nak liang jong pemuda bat nak liang jong director jong ka urban affairs te until less yo ya kata ngam la bat ong kumnur laki ne ki lais pak sapu ar kilom legal baro me mlong legal baro ya kata e swa hadu baginda yo ya kajing sisa ba sekumba pi matai ba don tu kujing kulo sudah naik ring let's say kini ikut islagi ya like hukum ai jingtip pedang ke municipal ban kita kopi om kadang yang sadawai pada jing sapi ban pajita kumpul saya kadai ke bakai ya like hantan maka kumba kapal untuk kispak sobukan itu bi kan ngam pala kan on bi ya menta kidang long on dejo namar belai ya kan penuhi ka information kamla benlong bengin ai kalau berlah nang da mo bi swang iphone nomor ba nakaliang jong ka directorate of urban bat nakaliang jong muna ki dang wat lut ye kini ki kot kesla let's say kala benung don hapo municipal kala bendon bede hapo ka muda lani hapo ka office jong director joka urban affairs te ye kata ko mo pitongin abswa haduk bagini yo lut ye detail na ko mo pingi don hang nimut ban ong ba ngini ada ya nu ban yarap klumar ya nu ngai ka bangin le kalau genuine ya kino ki bangin dei ban le ya ka relocation ngin le ngai ki bom dei kamot ki hapan ni na kate ke jaka hadin bangila tipu tok